ubriu ya uba om shamlatip kerteng, la suba ba ula Pynkut no ya la kajong ka Jingim da ka balit kiu ha upus elektrik. Kani ka jingja kala ja ha ka step jang ka sngisat jan ka arpau tarik kala lingkot arja arpau saw, ha ka shnong maungap mau kharshieng is ka se Hills District. La suba ba uti ubriu ula klat no na ka jing syabat ha ka boarding elektrik, ki pat ba hadin baki pulit kila penhiar ya ka met jang uti ubriu, kila let pet yo day baki ithu. Henry le thu ba day na ka shnong, kumta ki pulit kila shimti no ya ka met yap bat penlong ya ka jing tokin.